Das wird allen joy. Jing sarong ne ka jing kerai dala tap lob yu breu ne ka breu haba kaduhi ka yalam sha ka jing jot kane ka khana thei khasi ka bala poi banwat jing terai sha Bengaluru naba ka duna ka yo ka kot pat onda kala yo kala dap kala subiang kala khlo pat kala pani ka jing sarong kala le jengai bat kala phaidin nau blei om tang kumta enrei kelas dang ban le klet wat ka ktin ya ka akor burom ka riti dustur la jong kum ki kun ben riu jong kan kasla pertai ngidi ben bu jing kan mau bat ngidi ben yai kan mau ba ublei ula ban ai bat unang ru ban sim no abakut abakhadu ke kaja ya kan ka thei khasi om tang jing susi jing jinjar tang kawai kawan saka rei kawan na baro saudong kawai ka FIR kalayo na ka than Bengaluru namar bakala penyap ya kawai kameo jong ki para marjan bat kawai ka FIR kalayo na kan ka jela mekle jungi kane kala dei ka jing tunju bat ka jing sneng bat ka apo sepsngi ya ka ba paju mat bat paju mudur bakan wanja kumni ha ka jing em jong ka rei baro ka dia ka mon jong blei bat menta kan pet kan mare kan lai sei aba na baro saudong kala kerkut ya ka da ki jing ya sudah ha ka jing em jong ka bat kane ka di ka nuksa ke babha na ka benta ikiweiru bakin long ki ba adakar sumar ya laut lil la jong bat ya la karim yang syukur la jong om ban sulong kum ki masih kum ki pelang ke balak lan ha ka im lang salang ublei jungi ubaim ula banyu sngo ula banyu yi bat ula banai bat unang ru ban sim bat tu hi jong kan ka video ngako banai ku beli kerpang ya ka seng balang jong ka itu balak sim ya ka senjam banai jing seneng ya kan ka kena bat akaju ka poru kalong ke bafiu perkat na benta ke chat benriu bat ke burom jong ka jelahi para koi sai sen para lok hakan ka video jonga publish bun publish ajar ngo ipilang baru ipi